ka jinglap jong ka kanhun Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ka tayo baladep halo ka jingdon ka ka yeng ka badai ka Integrated Child Development Service ICDS Centre ka balajot bat pra bat ka ba omla shu ban penun kam namar hapo ka ka yeng nadu ki besen bat ki khnai ru ki yo bandrung hapo jongka bat ka balayo jingtim baya ka ni ka yeng ka sarkar ru ka larai ban sange ban penun kam ka la penlong ka tanat social welfare ka sarkar jela bakan kubur halo ka jingdon kumkini ki yeng ha ki babun ki chaka hapo ka jela ka jingyo ringdur jong ka kanhun halo ka ICDS Centre ka ba ompat slam bandep bante ka de ka badon hapo ka snang nongrim nong ladaw ka badon hariboy district ha ka thain boy rambong ha ka jingye kran bat ka director ka tanat social welfare jong ka sarkar Meghalaya ka kong kamilya dorin lingwa kala pediang badon kumkini ki senta bat ong ba ka tanat menta kadang ap pisa khnang banyo ban pen bahaya kita ki bolajot kalau ong ru ba kum bakalong ka jing slam ka dei namar ka jing slam ban yo pisa bat kat ban yo pisa ka dor ka mor ka lakiu bat ka la penlong ki kontraktor ki hap ban shna ne te ki yeng katkum ka jingdon jong ka pisa ni don kam man yo yaki extra funding ken bangin pen bha fi su thu hi ki jinglot ki jingsep kam tam la mental li bal akiu lot ki mar ne ki dor jong ki mar kum ki cement kum ki ap kum nang ta saga phiap ken saga jingra ki kali phiap ken sagi traffic jam ka simpor re manon ra ting hap si ki le le lo thang tu ken ki pisate na ro ngim yo na we jaka ni hap le sim na sabar ti kat benda lawan ra biang hai ti ju i dor ni hap pen biang Teka banda wanda adin atayo lai tayo dadi kata ro adin kat no benar ti BT amount of money dan yam dak ada yang ban random kit gini and we are talking about houses which are like 20 years ago 22 years ago people that done yang maintenance on come empires nam ngin pen biang shwa tangka bai bami ki khilong ne ngin pen biang shwa tangka food greens ne ngin pen biang shwa tangka bam tangka tulap juki nong train ne ngin pen biang shwa kita ki yeng bagi ong bagi long random dan kami and plus kami Meghalaya fi dibante uniu slap ngimbun kisni ngim dari kisni bayo bajikian ladawan uniu slap do ka jular am ka ni ki cement pe kum wat haki office ba bha jongi ru kidang dan ki sipage ne ki leakage tikat sesnong lin na ba dan we don't have skilled labor na apa kisnong then dadi basni ru fi up ka banda thwa shi thi shangi sha po sarkar ka bangin da kloy banda pha sa ko department bangin link pha shna ka banda yo yu bri ban khat tenda ban shna Telak nang tu kisni sistem, dia nang takin kisawan ki rundown jaka buildings. The dan kum kita ngiklam penon kam sure. Namar the health of the child is so important. But baro ki ba don apa social welfare fi David Suthu baki deki masters ki babat masters in social work. So nado ka sensitization ki pa baki puli post graduate level ru. Kila Suthu lupa because it is the child's health that is in the forefront. Because of that, kila sutu kan si na tada fam judan cases ban ong basniyo ka bam kadi namar kila long awe ki ai jingi kai ki tu ki shakishnong bakin ong phimlong man ashu niu jing bam de ban ashu ni ba yo ka thut ka met ka phat ki khulung ti na ta daw ba fi ong ba kim long shu ki tu yeng ni la plat no ki tu yeng ni shu shim wai no di kinang ta ki dan ki ba 3 months of haru ku mangilit man kan ni shakat ashnong dan ko ka yeng ka ba ki kam sham ba ki ai no ijaka jo ki khin dia ban bu ye ki to ki ration